U Vipin uba dei u hynmen jong u Raja Raghuvanshi, u kam ba ki pulit jong ka Meghalaya ki ïoh ïa ar tylli ki jingdeng ksiar lane ka Mangal Sutras na ka jaka buh tiar jong ka Sonam, bad kane ka pyni shai ba ka Sonam ka la claim ïa u Raja bad ka la ïashong bad u Raj Kushwaha ha ka por ba ki dang ïaphet rieh. Ngi ïoh khubor ba ki pulit ka Meghalaya ki lap ïa ar tylli ki jingdeng ksiar Mangal Sutras, kawei kaba ai da u Raja ha ka por ba ka ïapoi kha ha ka 11 tarik Jymmang, bad kawei pat kaba la dei kaba la ai da u Kushwaha, bad kumta kitei ki la ïapoi kha ha ka por ba ki don bad ka jingphet rieh, ong u Vipin. U Vipin u la kynnoh ruh ba u Govind kha mynshuwa u la tyrwa ban kyrshan ïa ka ïing jong u Raja, bad u la leit ruh sha ïing jong ki ban pan map na ka bynta ka jingïap jong u Raja tang na ka daw jong ka para jong u. Mynta u Govind u la ong pat ha ka khubor ba u kwah ban ïakynduh ïa ka Sonam. U lah ban ïakynduh ïa ka Sonam bad u lah ruh ban buh ïa ki riewsaid ban ïada ïa ka. Hynrei lada u kwah ban leh ha kane ka dur, kumno u wan sha ïing jong ngi hadien ka jingshah kem ka para jong u bad ban leh arsap ha ka por jong ka jingsngewsih ha ïing jong ngi? U Vipin u la ong biang, ngi la shet kylla ha ka Sonam bad ha ka ïing jong ka.